Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antonio. Kublay pi baro kini kilongi kubor bam takasni. Ha gajing ya day bagajing tokit badang ya shakmat halor gajing sha penyap urajar guvanchi katanat pulit East Khas Hills kalalong kabla penkre banwanra ya gajing tip balalum ha gajing yat gajing tokin sha gajing bishar district bat session court shillong. Hadin gajing tokit kababnya bagajing num sakhi jung kidak beningkong ngila penkre ban pensyai bat ban bot renti ya ka an knang ba onyo ya ka hong. Kamu kod duma kaba kentup shibun ngut kibriyo ki besha keno kentup ru ya ka Sonam Raghuvanshi ki badan mynta ha ka jingkmi jong ki pulin. Ka kinhun Special Investigation Team SIT ka dang tray shitom ban petbnya ya baro ki liang jongane ka jingjia. Bar ngin sa ay ya ka report jong ka jing tokit ha ka ying bishar kat kum ka hukum jong ka bor ka an. Ki pulit kila don ha ka jing yada ka bajur ha kerdap jong ka district bat session kun shillong mynta ka stem. Hasyaban wanra ya ka Sonam Raghuvanshi shaying bishar halor ka jingkeno penyap ya ulok jongka o raja Raghuvanshi ka jingwan jongka haying bishar kala pelong ki bor pulit ban penkre bha ya ka jingpin bet jingyarap bar ka jingyada namar kala ban kelut kring pat ba bagi kwa ban yo i.